Jadi susngap ya kata 10 billion dolar ekonomi hangi pa iba uluk-ulak tu nak semua tenat nak semua khan nak semua ba dawan kata sisa ada yo kata sisa tele si kajala jungi kala kaladur. Dan ri ke jing sisa hi ke bakhadu hi kalong kata 10 billion dolar ekonomi kadai hagi Kti Jongno. Te kumolong hi menta ngi i ba Haka Jylla ke jungi kadon kaneka unequal distribution of wealth. Kaneka kamdon ke jing ban kadon ke jing bamirangkat kadon ke Jing ïapher Hapdeng jong Riewspah baduk tiga ke Jing kaneka 10 billion dolar ekonomi kala bandai ka jing keren ke jongki ka naratif ke jongki henry ngini keren ye ke jing sisa ke be tengku man khosiu man kasngi long ka ba sisa hi kalong ba ki khna samla jongi mentai kilong kimio eka kam ka jam ka jing sisa hi kalong ba karep karyang jongi ka dang sadien sibun ngimio i bana kaleng ka sarkar kan simi kita ki inisiatif ban kentiu ki te kani 10 billion dolar ekonomi ka bakhadu kan su sakut tang hi katu kan ne ki brio ki bayo ki bakot ki bayo ikane ki resources ki ïapher nri lada kamdon ka jing pen priang ya kani si ki pai ba barakhoit kanam don jumur kata 10 billion dolar ekonomi ta kani ki badan kam na ka benda jungi kan ong kan kot na kam kot ya kata tum pala ban ong nomor ba ngihap ban pej ki statistics ngihan pej ka progress ke development ki sektor ki ïapher te kane kalong technical pi subject te ban su ong hang ne ka kot na kam kot ka tan de mo ke sulong mentai ke sulong ba ni kum ke jelahi wala ki ong ba ke jelam me khlia ka dei kata ka wei ke bala ki ustad ba ke India ten re kane ke jing ki ustad kane ka growth ke bagitan ne kam long inclusive teng ong pi kam kun thup langi baro ki kat tu kane ki roi kat tu kane ki yo kita ki jing mentoi ndegi babon hi pai ba hi ki sa dien ke ngi ta ke dika jing ka NPP Haka Jylla ke jongka mentang i ba ka jing thmu ke jongka hi kalong ban penne ya ladi Haka bor ki kwa ban penne ya ladi Haka bor bat lengba jongka sarkar ki la persang ban penrekam ya kini ki skim ki ïapher bakar kom penrekam ya kini ki skim lu ngi ki sulong hakrukom katkum ke jingmon ke jong chief minister berki katu kat ne ki badon hapo ka government den re ban i bikin wara sisa ka polisi ka bonlong jikerku kamdon kata fin pai hakaliang ka health fin pai hakaliang ki education kinong hikai ki kendu jing ki school ki kendu jing te ki polisi sisa ki ban pengkeladur ke jala kimdon ngai ka syukut tang katu ka sampisa ka sam skim kitu ki kiya ngi den re ka polisi ka basisa ban penwandore ka state ka kamdon hadu mentah